megalayapost.news. Và số mình cần bảo pa belum teman pesan belum tercuat lagi badai lembaga jenglam tiga jeng hapar pada kena Uba MG Karsanlor kumwene kirang ba nakatemri boy basyong basa hakas nong saiden uba jutre kampat ba mentakas ngi padang jingkemen ka bakraw lembat kayeng kasem kilayo ban IT no ya kawe ke jakasum bapaka syaka jakari konsuat nakamtaki kentei jong kari boy Presbyterian Synod Children's Home Girls hakas nong mausuntai hari boy district hakani kas ngi ke jing play ban IT kani ke jakasum ka bapaka balapan biang laki jong ki kamra nalor uba MG Karsanlor rengkat ka kurim bar arhut ki khun alon rengkat ru ki pastor kari boy Synod nadu Reverend H.L. Mersing, President SELDA, Reverend R.K. Mersing, Moderator Riboy Presbyterian Synod, Reverend D.S. Roy Mukti, Reverend B.B. Markham, Kakong dari Syah Malay, Superintendent Katiga Jakari Konsuat Bat Kiwi. Hakatiga juga sengi nagaliang ka Synod, kalayoru ban pli paj ba sendon ya ka Office Trikam jong Katiga Jakari Konsuat hakas nang mausuntai, baki nong tray kinyo ban pentelun ya kikam ki jam jong ki. Habakran hakatiga sengi nagaliang ba MG Karsanlor rengkat ka jingjau umat ban kan mau ya la jong ukupa balaklat no, ulong bau blay ulakar ku ya hakajing ya lenti jong haka baula kenjo yaw mau meru basan pau snem mentau snem bat kum uwe na kirang ba haka singi bau dap snem ulalej jungo ya katega jakari kunsuat banlej rakhelang haka tega singi badai haka tega jinglej jungo ulalam bagatega jakari kunsuat kamdon satia ka jakasum bekerpang kamtam bagidai ki kentai suda kumta dei haka tega singi ka balaktik ya ka jingmut jing perkhat jongu haka baula syong perkhat balaka kurim balakwa banle ai haka singi dap san pau snem ka badai ka arpau torik wiyayong hadian bau blai ulakar khu yu uleng baki kam ki jam ka koit ka khia lembat arngut ki khun barai sendon ban pensiona da ka jakasum ka bapaka na ka bentaki khun suat hakate ka children's home nakaliang kari boy Synod nang bagi pastor baladon rengkan hakate ka sengi kelapan pau ka jingso keman ka bakraw ya ka jingdon mensim te urang ba ubadairu ukhun jong ka balang banno senyang da ka jakasum syakate ka jakasa ki khun suat ki khun rangli ki baklem kemi klem kapa rengkat ki jingduai ba ublai undang kerku ya ki sengi kerta jong te urang ba undang la ban trai ban kamai rengkat ka koit ka khia ba undang la ban syakri ban le sibon ki kamisen syaki badon kam ka jingeram bat ka imlang ka salang penekam haga ban sum ban sai naga banta kine ki khna ki basyong ki basa apo jong kene ka hom kum ka Synod ngem syong poi perkhat bagene ki jingker khu kilawan ja lane ki wan urlong hagane ko hom ke jongi te habangi phai khandiat haga jeng dei bat kene ko hom Yesdang bante ya gane ko home longba ki shipho tulik snem ke blalek no hai bor berit jong ka Synod longba da gajing ki kantin itikam jong wei nei pastor longba jengi i pastor LS Nong Plang ha ga ko por te kumta ka Synod kalarai da ga wei ki jingmut ba kan don no ka jaka ka ban pej lani ka bandri ban sumar ya ki khun suet ki khun rangli ki bomdon syu ki kmi ki pa hapo uput jong gri boy Synod bar kum juru sabar jong ga Synod te kumta ki singi ki por ki ya naga snem sya ga snem ke jing tre jong iru ngem syam la syang thaj hi kat ba la ibor ngila persyang ban penbiang kat kum ginoms ba la dawa na giliang jong ka sorkar ngilele ban bu ya ginong tre nadu superintendent bat kiwe ginong tre ki kam bat mentah ngidon hangne kumba khatwe ngot ki khna ki basyong basa hangne hoj ban bu ya ka hum kamde ka kam ka besuk sibun ki jing ngihab ban ya kendu lan ya ngihab ban ya tenrong kum ka Synod tengi penpau ya ka jing sengongu ka basikadai ya ki riu shimet ki ba one visit na ka por ya ka ne ka hum ki jongi ki bla no seniang lawa ka pisa bat kiwe ki tiar kum ki jan ki nep ki jing thia bat ki jon kam ka ba man la ka singi te ngi ai ku blei ya gitu baro ki bala wan no seniang nadu ki rushimet ki sang bahalang ki pastorat ki presbytery bat kum ta ter te hakane ka singiru na kaliang jong ka Synod ngimla klem berpau ya ke jing sungu ke bakrau ya pi ba MG Karsanlor ha ke ba pela poi ke jingmut jing perkhat ke jing pi ban bu sendon
dah kewe ke jaka ke bansa kan mau ha jing im jong phi long ba ke jing lenti jong phi ke basan posnam kata kelong ba philawan ban bu yau ne umat sa kan mau la ban ong no ka bade ke jaka ha ka ba ki khun jong i ki basong basa hang ne kin panan kam ha ka ban sum ban sai nang ta ban le khoj yala de namar ke jing le khoj ka long ka dan kam ha ki met ki phat ki jong i den mar kata ha ka ne ka por kom ka sinot ngim don AA ban siu kliang ye phi ba MG khashan lor le mar geng kasam te ngi shubu tang ki jing duai bau blei trai kan rat na jrong unang penyo api ya ka met ka bokoj ka bakhia ya ki pa pinang la shishu ban kener ya ki khti ki jong phi na ka po si ka por lang ba ki kam ki babha ha po jong ka sinot ki jongi bar kam juru wat sabar te ha ka ne ka por kom ka sinot ngi ai ki jing khublei ru ya kinong tre ki jongi na du superintendent kong dari Malai bat kini kibaya don benta na kata kini gehom hoi ngeu i ba pilaya tre sitom na ka benta kabit kabyang ka jingyaj bet jai ti jong ki kam hak jing dei bat kini gehom Jing an haga do nut ban le ai na ublay pila shim ya kene kalat ban le ai leng ba kene ka hom ka jongi tingi da sungo shi bun e na gamta ka jingno senyang jong phi ban le ai na gamta ublay leng ba jong kene ka hom jongi baki khun ki kti ki bangi ri ngi sumar hangne hapo jong ka hom kinyo ban penukam ya kene ka kam rasum khublay shibun na gamta ikong kumala ong dei president nu sedang lem bat ki armut ki khun ki jong phi ki be christian lem ki ba yadon min siam lem ban ya ai yini gijing ai sungubha ha kadur jongka kamrasum baki kun kiti jongi kinyo penkam eu blei trai kengrat ubala sya yangi hakan ka por ka bamta bandong ke ji kenduk lang bat ban pelong ke ka singi ka pa kerpang basa jikan mau badaling deling ba ka jing iba ka jing u deling ba ka jing kerku deling ba ka ketiga sebun ka jong blei ulo kerku ulo dan dekat nambah ke jing im jonga hakin di san pot ligi senam iyo ya kena ke benta pan penlong ya kijing yalang ke barit bat basa jikan mau na ke menta ban penbana bat ban IT ya kena ke kamera sum jong kini ki hap ki barit hapo jong kena ke children's home ke balang hapo senang mau sentai kendiat hakin ya nanti ke balang kot ke jonga habang ngadap saupo prasnam mo ngaperkat anda mengadap san pos nam nganle ayu perkat ayu nganle nagamta kajing sungu ya ublei uban sapen poy yang ha kata ka arta mo pasan pos nam kajing keli kami yang la ngadang im ne em ngadang yon em maraki kata kajing dap san pos nam jonga masai dua ya ublei ba un bat yang un lam nanti yang bat ba ngadon du kata kajing trang ba tada ngadap san pos nam ngapa hiban le nagunta ke borom ke jong play pam nam ta ke borom breu dan nagunta ke borom play de dei hadien jong ka tu la jandap sam sau pandai snam lai nai riu nai gum tu la perkhat idan hida ki wi plan mo nagamta ban ai ke jing sakri kam krau nagamta play hagi wi pat ki project dei hagi jing ya jong ke por ba jing bombiang ha ka mai ke ji ke jing thot ki kam pijam macam lala ban poi cerita ke thong Deka second option hadian mga perkat si benai so mengandap san posnam mga bati kurim jonga ngelesong ya perkat nomor baki kun kimdan berngah mo kimdan hiyang kilik hijing puli uwi dan sa chenai iwi dan sa silong arngut di perkat yang dengan dap san posnam min le yu mo deng ya perkat ipoi kan mau ya keneka children's home nomor kane ke children's home kamde ke sin ke benukong ba ya dan bentah mo ngilabun sin laiwan Hagi Christmas kawan rak kabam kadi ban ayam ikun hap kibaret hang de nang kiu gisingi sai wandrong sai wan pet ye ne dei kimi ki kun jangai dang ai jeng mut yang ba ya inali bisit ai kecilan som haka singi bab kedap san posnam kata gede hak tu singi banai April arko tarik daga deru haka de Easter Sunday te kong to biang yewan rak bam wan rak di hang ne nalapoi hang ne bat ikong kang dari imdan ma kang dari te nama kadi janmiet si sande ngapoy rong sedien hati jaka som bat i
duk pengduk mah ngai kan ke jaga sum di kena kata ka jaga sai tiar jaga sai di sai itu ngadon kata ka jesu kia kam sim ko jonga mah ang te kena ki barit kam tan kun kan ki te jaga sum jaga sai imdon ke imdon ngapik la sang ni ga building la apik itu ang te kan stang bangna pai no daka jaga sum te hang ta kin kawan ke jingbot di perkat kawan hayang ang kimi kon ang le na kum ta te da ka jing kersan lang kimi kon ngilai bet jingbot ki khon ru ngilai muncur lang bat ngila penlong ya kena ka project mo ke barit ngilala aban pendam ko lakala kham sempor kendian ndai isokumen ban ngai ngu padi ublei ba la penlong padi kena ka singi kalong singi ke bajok te kata ka dewi ko kalenti ke ba ni tu kana ka ba mo ke balangkot ha ka bedi ngai lenti dan ndai ha ka bedi pat kumno bang pai khmat ka ba kongsan kalong ka badau kalong ba ngamla akan dapat pau ke sungu ya ublei mo mo ang na pasdang ya ki lenti ki jonga ki lam lenti ki jong blei hapdang ki lenti ki bakoro khoram hapdang jong jing hapdang jong jing tenju hapdang jong jing ile ki bubun ha ki jing lang bagsan po tli ki snam ndrei habnga phaidin bang pej ya ki yeng ka sem ki khon ki kiti ka kamai ka ji ka jing don jing ngamla akan dapat pau jing sungu ya ublei pada mo perkhat pat ya ka ka bangalale ka ni si ka pamta ngasngau ba kepada ko dor irem bat ki jingker ku ke bau beli ai ya ki jing im janga bat ki yang kesem dengan ngit skam bau beli un pedang ya ki kam ki barit lagi long ki kam ki barit ngit skam bau beli usu tu pat ki jing bat bersapa ke janga dengan skam ya kata bau beli un pedang ki kam ki barit bat ngidan ki jingkerman ke baskam bau beli la da utlilat plenty ila banang le khambon khamtam kum ukun kristan bat ukun jang kasinat ribhoi nidan ru ke jingkit kli panirap pan kersan ya kesinat lah kan ko kaliang no lahi bor ibaret kat hai kapasi bengidan bat kaniru kalong ke jingkentu bat kalong ru ka khubor na kamta jong ki para kristan hapo jong kasinat ma ribhoi sinat amar ka sinat jongi kadang long ke balung kurang telot kadang duna ki bopun ki liang se ikan bat pastor i dan i pastor bai song khabat ngi te po saiden ru mo bat i se discuss bah bat iru ngalak kuah ban invite lang i tamba protokol per kamlong ba bangan khot mangai ding lang kum siang sam dan dai namar ba mai pat imdan hakni benta te kalong kum ta ngai i ba kasinat jungi dan kam sibun ki bani ai ka keti yang keti kamuan ban ai ka jing kesan hai bor iba kat bagi dan kapasti wal da baro ngidan kata ka jing mut ngim artatian ba kasinat ribhoi kan nang sai kanang klain kanang kiu saprang ba kanang laban pendep i bebun ki kamram ki projek ki basa apa keriboi senat bading suit keriboi senat hi barakoi nga dan tang ini mo ijing ai barit jonga bansa jikan mau ki indap san pos nem jonga badru kanlong ru ka history haka yeng kasem go jongi ki kun ki ki jongi bad ya kasinat hi barakoi kamtam ya kebalang ka bangami ka balang sedan badru ba so kan mau pa belum temen pesan belum dah cuat lagi. Ngaperkat, dari ipai dan lang, kan doit kemen, mandi kini kap, gimana leh? Badai lembaga jenglam tiga jeng i, hapor pada kena. Saya senang, saya pedih. Pengen lagi kau kita bah, nak minta society, nak minta jengku balang. Ndai kamu beri ubaret, betulat. Ngam lapat penkunhun, ya kijeng kuat kijeng i, hak kijeng long beri kijeng ah. Ngam lapat kuat kita kekerdan kebai long, kamu temen basan, manbut ikiden jat kijeng i, Andre. Persang banyak, nggak persang ban pau hiji sungu ya boleh. Walang ngamla ban but kita gidinjat, ndai kadon pat lagu wi ka benta, wi ka thong, ban aga jing syakri ya boleh. Nak wi pat kaliang. Megalayapost.news